khubor na ka shlem jong u Nongsaiñ Hima. Ka jingkieng Umshyrpi kaba dei ka jingkieng kaba pynïasoh ïa ka Shillong bad kiwei pat ki district ha ka jylla ka la sdang ban sator bad paw biang ki narot mynta hadien katto katne sngi ba la dep ban maramot biang. Haba ïoh ban ïakren bad ki nongñiah kali ha ki thaiñ Upper Shillong, ki la ong ba ka buh ïa ka jingma kaba khraw lada kane ka jingkieng kan sah hi kumto khlem da trei pynbha pat ïa ka. Ki la ong ruh ba katkum ka jingïohi jong ki ïa kane ka jingkieng la shna pynbha tang da ka dewbilat, ym da ka rong. Ki la ong ruh ba ki don jingsyier ka mynsiem haba ki sahkut block hapdeng kane ka jingkieng bad ki ïaleh ban ïaid beit kham shakhmat katba lah ban lait na kane ka jingkieng. Ki la kyntu ruh ïa ka sorkar bad ïa ki bor ba dei khmih ba ki dei ban pynbha bad ban maramot biang ïa kane ka jingkieng khnang ban lait na ki jingma bad ki jingmynsaw ïa ki paidbah kiba dei ban ïaid lyngba katei ka jingkieng. Don hi, ma te don beit jaiñ ta te. Tu ki nar lei ki la mih. La mih biang tu ki nar mynta lei. Ki nongtrei, ki nongïoh tu jingkieng ki la dei ban jngoh ban ïoh mo baroh kata. Ki la pynlut. Ba dei ban pynlut ïa tu ka jingkieng tu te ki la dei ban jngoh hi kan. Te tang shi mynta pat ka la long biang kumne, kita biang da tu simen ma kane ka um ka la shan shino. Tang tang tu. Tu sia te kin pyrkhat shino ïa kata sngewki. Sngewki la so biang beit ïa la jong te ïa ki bar bar ïa ki kin khan siai. Nang ïap ma kane ngi ki paidbah ruh kin shino kin ïoh sngew. Mynta sngi beit phi ïaid na ne na Umshyrpi, hooid. Leit wan Umshyrpi. Te phi kumno ïa kane ka jingkieng Umshyrpi mo kaba la synjor mynta? Nga la, ka jingshem ïa ka jingkieng Umshyrpi mynta la kumno la. Ka jing mynta la kumno kane ka jingkieng Umshyrpi mynta la don sha taïew, nga i ba ka la shu taïew tu la kumno rot. Te lada kim repair ïa katu te ka trai ka lah ban peit thliew katu ka thliew. Te ka lah ban buh jingma baroh ïa ki briew ki paidbah. Ïa katu ka lynti. Shu ban kyrpad ïa ka sorkar ne kaba dei tnat ba dei peit ïa katu ba kan repair. Te ka shai sih ban buh jingma ïa ki jingleit wan tu ka ni. Katno taïew eh trai katu kaba namar ba ngi i ba ki la pynbha de tu ka sngi. Te mynta ka la peit thliew biang ka kam heh. Te ki i kumno ki pyndap da kaei, ki simen ne ka, nga i da ka simen ki pyndap. Namar ka da tu ki ka dei ka lain simen mo. Nga trai ki pyndap da ka simen. Te kumno pat katu ka dang pra biang ki ïaid nangtu ki ïaid ki trok ne kumno ne? Nga ngam tip ki trok te ngam i, don ki por ba ki ïaid ki kali rit ki him tu kan. Por mynmiet te ngam tip. Ngam i da ka trok. Okay. Syier katu hapoh pdeng tu te shu syier shu nud mynniang namar ba peit ïa katu ka surok ka la peit ïa, peit kumno kumno, la tip long kumno kumno. Bun bym ju kham ïeng tu da la poi ïeng tu bun ïaleh ban poi shakhmat beit lait tu. Lut nangtu baroh khoit katu, katu ka dei ka Upper Shillong mynta South West Khasi Hills, East Khasi Hills, West Khasi Hills baroh khoit nangtu, baroh khoit ki nongkhmat nangtu ki ïaid lut. Ki lah ban ïohi ïa katu ka, ki ïaid. Man ka sngi ki ïaid nangtu te nga trai ki ïohi. Ba dei peit ïa katu. Peit te ne em nu ma li nga trai. Ki nga kyrpad eh, repair noh kane ka. Ba ïoh lashai ka buh ka jingmynsaw ba ma. Nyngkong ki la repair hi, ba long dei ba kwah jur than, repair kam da ne, namar ba ki repair ka jia da lai. Dei da ka rong kan. Ki leh ba ka dang dei tap tap tap. Kam ne kan. Kano taïew eh trai ba ki shna ka la sniew biang. Katu te namar hadien ki dep repair ka la slap ba ki sngi te tang kumba ar sngi lai sngi ka la paw nar biang. Kum ka jingim ki repair ka eh. Ki repair ka simen. Ta kan ki repair ka simen da lai, dei da ka rong, dei da ka ring ni mo sino. Dei da simen. Shong ha ka kontraktor ne kiba dei pih, kiba dei khmih ka D. Lada ki ïaleh noh ngut ha por ba la rang te. Ka lei lei than in ma ka jingkieng ka dang step. Ka shlong la ba clear ba mih ki nar. Ym tang i ruh ym don experience pat kane ka trei. Ka tip i, man da shu peit te ka dei ba ki repair. repair ma wut wut da. Kam da dang tengah.